Tirkhat jengka Voice of the People Party. Hapo ka jingalam ubak damewan hirambai. Haka kandai tarik naitung arjar posau, kila lejurip ika kliriat Civil Hospital, East Jinta Hills District. Bat kila lap badang don sibun ki jinduna, haka teka hospital. Badang ru baga jimpli kerki ika Civil Hospital, ka penlong penban ka jimban kiai kinong tray, haka baga jing syakri baga jing kemilanti ki pajba kami adai satya. Haba keren syakilat patai kubor, ubak damewan hirambai ulapan pau sibun ki AKA, kiba kateka kliriat hospital kadang duna, barkatega jing lejurip, kirkhat ka WPP, kila itiru ika jing tho, hau DMNHO, Boon penpoi ketika jingtho syaka menteri beripej ya katana kakoi kakia barkan turu bakan simkia ban le ka badon kam. Mentagas ni la yo ya kaban poi hakani ka Kliriat Hospital na kebentaban lejurit rangkat ka jingidon lang i medical superintendent i balong ru i DMNHO jong kani ka civil hospital te menta ka jing lejurit ke jong i rangkat bat i MS hakani ka hospital ni syamba kala long ka ba ka bala khaknya palat namar ka jingrit jong kani ka civil hospital namar kani ka de ka kepala penkiu kerdan nakani ka cispa jingthia syakani ka civil hospital de kumba kalong menta kampat biang kani ka infrastructure ni sngothu ba nakalian jo doktor ro ila yathu ba nakalian ka central government kala sanction kuma khandri crore na menta ban shna ya kani ka additional building lengba jong kani ka PM Bhim scheme de hakani ka jing wan jurip ka jongi ui ya kani ka jing treshtom jong ki doktor kamtam ya UMS bapej ya kani ka civil hospital na lor ba ka strength jong ki doktor ru kam kaduna agajisha kade ka debandon ku ba hadu khan nyamut ki doktor ndai sngathu ba kumalong menta ki don ki doktor handi tangkhat wingut te kala long ka ba sitom ba e shisha yaki ya ka ban ai ka tagaji syakri namar na pedang kini ki khat wingut ru kila don ki we pat ki doktor ki ba kila chief syaki we pat ki hospital te nakaliang jungi ngila persang ya kaban lejpej ya ka uti ya kini ki machine ki baper ki ba pendon kam hakani ka hospital hendrai ngilap ba ka blood storage unit ro hadu menta kadon hapedeng kaji penkrek kam pat trekam te kalabu jinge ya ki doktor ban pen trekam ya kani ka uti ka badon hang ni hapo clear civil hospital nata kumangi menta kani ka oxygen plant ro ka kathut kam trekam te nakaliang jong ka department ki layathu ba kila persang ya ka ban le bha da ka ba penbiang yakini ki ek baro te ngili ekren ru habang ipai ya kani ka jinglong juman jong kani ka district kani ka civil hospital hne ka jaka penying kari ru kaduna nangta habang ipai ya kata karukom IG Syakri ha ka kalian ka koi kia kalang long ka baduna bha ne ba jong kani ka Clear Civil Hospital ini ni kum ka Voice of the People Party harangkat ka ji trelang bak IDMNHO di kila penskeu ya kini kijing ke ba kipat ba ki keno rengi lawan ngila seki ngila lap dari kijong man ba kini ke kijing duna jong kini ke Civil Hospital omde ka jingle jong kini ba de kibor ba de pej nang ne andre kadon ke jingthut ha ka ban penyai lene ban sna ban tei ya kita ki infrastructure ha kata rukom haswa bakin pli ya kani ka civil hospital hendai ka jingkli kerke ngiyo i ba ka jingkli bar ka jing syakri ka ba kipat ba ki yo kam yadai tingi sngothu ban kaliang jong DMNHO ule ya le sistem ula pha ya kani ka jing tho ti kumta ni ai kani ka jiro ya ni DMNHO jongi menta ba ula tristom te kumalong ka ba arpan ka jing trekam ya kani ka civil hospital kadang don kam shu yangi bangin yo ya kani ka MCH leni ya kani ka modern children hospital kumba layo sikiway pat ki district te layathu i DMNHO leni MS berpej ya kani ka hospital hangne kiong ba hadu menta kaladon ke jaka ka ba kila dep identify ya ketika office BDO hangtai te ka basa kalong menta ba ka sokar kan penstet ban penkendria ya ketika office jom ke wopung CNRD block sya wopung nomar UI ba Syatairu la jandep ya kani ka jingtei te ngi kentu ya ka sokar ba kan simkhia ha ka ban
penbiang lani ban penterekam lani ban lek kloy ya ki jing don kam jong pet ba ha ke distrik ke jongi bat kumjuru ha ke jing dai bat kani ke MCH hospital ngikwa ba ke solkar kan simkhia ha ke ban kan riak kloy ya kani ke office kenang ba kibor badai page kin yo le ya ke don kam namar la yo ya ke recommendation ya ke ban sna ya kani ke MCH hospital hang ne habo clear jongi di nalor kata habangi jurip hangni ngi lam kai kajing ke banipong kalong ba kani ke civil hospital kamat e kajing ha kajing de bar ko mudi di doktor ila batai ba la penja ya kani ke hospital tang de ke ke basiam ke de ke badril na support kendeu nang ta ki treat nang ta ki pendon kam tang ban site ban kling dei bos ngsi kalong ba ya ke mudi pat ki haban thit de hadu kat no la kani ke civil hospital ban survive da ka bat hit ban IG Shakri te kum ta ngi negaliang jong ka VPP ni terpat lembaga ni ka PhD department ro ba kan wat ikilat klenti kumno ban wat ban petpo ya kani ko mudi kenang ba kini ki kani ke hospital kan la ya ka ban ron ha kata kerukom ka ba bit ka ba biang kenang ban IG Shakri yo pai ba ha kata kerukom ka ba dei te tang kata hi negaliang jongi ngi lalai jurip ngi lei ya kia jinglang juman jong kene ka hospital te ngin sale lengba jong di MNHO ngin sa ai ya kene ka jingtho ya ka ban petpoi cha kene ka health minister ka jongi ya ka ban simkhia ban le ya ka ei ka ba de ban le nang ba ka ji Shakri ha kaliang ka ko ka khia kan long ka badon kam bat ka ba yo mentoi da ka ji Shakri lembaga ni ka civil hospital tang kata hi ka jing jurip ka jongi mata singi